Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kani kedai ke kenhon jong kinong ilam snong jong ki hendriu tuli kisnong ki baran hapo upod usam jong ka narpo ilaka ha East Giant Hills District ki ba hapo ka Shatri jong ka hendriu snong wa Lukha Association. Kalawan kiu syakani kanong ba Shillong ha ka khatsau trik matau banai risau arazar ka khandai ban pen pau ya ka jing persya ka bajur halor ka jing temu jong ka company Star Cement Limited ban sedang saya ka wei ka party motion ha ka klau ka badan ha ka snong bri chernon ban pen pau ikini ka jing persya tani ka kanhon kalalai IT ru da ka jing tho sya member secretary jong ka Meghalaya State Pollution Control Board ki bala dawa ban persya nge suwaru ya karansan persngau ya ka mon upai ba halor ka jing temu banti yo motion na ka snong bri chernon Hadin ka jing kendo yo member secretary jong ka Meghalaya State Pollution Control Board kane ka kanhon jong ka hendriu snong wa Lukha Association hapo ka jing lam jong president uba Wamsar Talang bat u secretary uba Dayap Herbha Lamare kalai kendo ru ikinong pathai khobor Shillong Press Club hakaba kalapen pau badale leiru kan omsha ya ka company Star Cement Limited banti yo motion nakasnong bri chernat namar lengba kani kapar kan sa penjular biang ya kawa lunar bat kawa Lukha namar bakani kapar kadon ru marjan bha bat kini kiwa sa kawai pat ka daw ba bakani ka kanhon kalapan pau ka deru halor ka jingdon ka wildlife sanctuary hakani ka than kabala ban sakta nakani ka project jongani ka company bat ka jing penjular ru iki klau ki betam kabala banwan ra ru ya ka jingkala ka mariang bat ka jing penjat iki krem ki baran hakani ka than jingwan jong kani ka cement plan apo ki elaka jongi kum ka wei na kini ki association kepada napo jong kini ka thain naliang jonga ba naliang jong kini ka rusnong wa Lukha Association ni singa prasa jur halor jong kini ka public hearing jong kini ka Star Cement halor kanong rem ba ngam batata katuk ane kumbala oskman ba kadang kecing kita adu kata-kata ya ka thanyi borok wei khamtam ya ka nega nrusno ka ba nadu brishnot lomtong seng sekre snaporde chumplong kuliang borsara bat kupta terten kumbali ba kane ka wa Lukha hakisnem ki baladat hakisnem arajar pra Seneng don mana kasnam kijing kala rong jong ka Lukha na kabalong kum ka rong umpne kum to la e correction oil mo bat kijing yap jong ki jing thabi bang to ka wa kam dei shu ka bakai no lang ta kijing du jong ki no snong ha ki tu jaka jong silumter jong ka Lukha kalong ka jing du ko kraw kadang kolong nadu baladon kini cement plan sa kini time jini kadon ka jingdu ko kraw dag jingdon jong ini industry apo ini jeka dene kini time jini kumta ngi don ka jing persya kumbalong kimreng kumbalong menta wat ka forest department kala bu yaki signboard haman lagi lat kilimti wat haki national highway bat kala donru kala form ru ya ga associate ya ga tu ka bagi oka eco sensitive zone bat da jingdong jong kini ki factory kalong ka jingdo ka bakra kumta na liang jongye ni don jing persya bagi jingtung jingtat ki umbam di ki klau kitab jongi kin kelas len lo bat kadon ka jingdu nong ka krau kamtam ini kum kan rusnong nama da ki pheu tulik snong bat ki spa mut ki breu be shong ha ki thain harut jongani wa Lukha kumbalong 80% na pring jongi ki im hagani ka wa Lukha te kumta haga ji dei berkene niliang jingi kuman ruchnong idon ka jing persya no strongly oppose ya gane ka
jing persang jong ini ga Star Cement ban expand ya kini kemain English jong ka kumbang letip bagi jing he jong ka belong hadu sau ko ar point not sunny way hektar ya jing de bat kene ni persang jur ya jing de bat kene ga kam kene ka caka kalong habrisonal kaijan bat ka lunar kene ka lunar kaijan bat ka walokha na kene ka caka ka baki mud banti ya une o limestone kalong sanspa meter halunar te kene kalong cuma tum ka lunar ne kene ka walokha ka wan ne te lada di yo banti ban klong ya une umau hangne habrisonal ka walokha kala banca kala ban rengat no kumbang ngitip dengan ni bosong tu kicnong badan tu di downstream village ma kini kin cnong do ka cnong sakri lomdang sang sonapur di chompolong kuliang bersara ni nasing yang kin cnong ban kina percam kumno ban promote ya ke tourism habro chiden ter jong ka walka nama ni ba ka jingdon jong kini ki cement factory nyumya jing mentai kau fila bani ikut kebor ki kidon ki jing mentai ni ai employment ma katum ga Meghalaya National Policy ki hadu 100% ban ai ki lokal ndre dada fi le research ante cement factory tang 10% ro ki lokal kimdon kata ga jing percha jongi hoi ni wan hamne ni percha ya karo kapar ndre ni percha ya ga jing pujit jong kini ki barchala jong kini ki cement factory ki bawan Rajasthan Haryana nanti na UP na Punjab barak namar ni bakamdan kecing mentai ya ki kene kan luchnang namar ni badado bawan kini ki cement factory hangte thanjongi kini kin luchnang kimyo kam hangte fila kan nadan do record house name arajar chipeo kene snam arajar chipeo hila ai kila penbet kila dan gawe ke public hearing aku tu gopon ngidang kana ngidang let pule kila ai kum kini ki notice balai interview andre hedo mentaro mundan bayo kam tamu wero ta kada ngi kum ki chnong ki badan ha to ga downstream jong ga walka ki badan harut jong ga walka ni persa jo namar ni ba kamdan jingmuntai ba ga jingdan jong ki next manufacturing te ni kum ga Sonapur di tourism and economic development society na persang ngelai don na bring jong fiki media ki bawan ha banai February ni nale ya ka lukha festival katon aw kalong ga ba kibon ki balong interes bahaya ka hangto ki ong lada fi ki don ki bawan nang ni na Shillong ki ba ka ne ka jaka kalong potensial ba mar bele kalong potensial hangto ka don ga narpo wildlife sanctuary kawal karo kalong ki jaka chachnong pedeng darang kalong laban atrak ya ki turis ban kai situ ma te ni ba lada ka kene ka Star Cement ya ban klong ya une uma hangto kala anta ya kawal ka ta lu ya ka tourism jong yang te Sonapur Kai kijing mi na kaji kendo badu member secretary jong Meghalaya State Pollution Control Board hakani kesngi nakalyang uba daya pher bahala mare ulaong ba uniu he ka MSPCB ula batha yaki banwanya shimbanta baj hakaran san pasngopai ba haka khandai trek mataw banai risau ban pansngauru halor kini kijing persa jongki bat nakalyang ka Meghalaya State Pollution Control Board kan sapha ro da kajing tho yakani kijing persa sya ka Ministry of Environment and Forests nila batai kaman jongo bangi ong ni percajur ya kene namar bangi kum gin rusnong mat kum ka Sonapur di tourism and economic development society lada ki yo ban pelong ya kene ke public hearing lene ki yo ban klong ya une limestone hangti ha brisana kala am kta ya ka walkha kan kta amdi kan la kan kta sisa ya ka walkha bat ya kini kin rusnong ro kamtam kini ki chnong ki badan ha ka downstream jong kini ka Star Cement kanong greatly affected by the proposed mining jongga Star Cement. Nakali ang jong upa do ang nakali mau beli fi kum ka pollution control board fi kam leche ang ni kum ga long kum ka department jongga state government tengi haban move ya ka file na ka we ka department sha ka we ka department imdan ka bor telada fi percha kene ga jing thaba fi ai ngin ai sha ka Ministry of Forest and Environment te hakata ka sing public hearing ro fi haban percahi kenang lada fi kwa ban long fin blog ya kane public hearing kin bang